Ka sngi paralok kwah ban wanrah ïa phi haba ïadei bad ka jingbun briew hangne hapoh Meghalaya ka jong ngi. Ka jingbun briew hangne hapoh Meghalaya ka jong ngi. Haba ïakheiñ bad ki Dkhar, ki Khasi bad ki Garo. Ka long 50 lak ngut tam ei ei. Bad mano ba bun pait tam haba ïadei bad ka jylla Meghalaya, haba ïadei bad ka jingbun briew. Mynta ngan wanrah ïa phi haba ïadei bad ka jingbun pait bad ka jingbun briew hangne Meghalaya ka jong ngi. Bad mano ba kham bun population haba ïadei bad ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Kham bun ki Garo ne, kham bun ki Dkhar ne, kham bun ki Khasi haba ïadei bad hangne hapoh Meghalaya. Kham bun ki Khasi ne, kham bun ki Garo ne, kham bun ki Dkhar hangne hapoh Meghalaya. Mynta ngan wanrah ïa phi haba ïadei bad kane. Namar ka jingbun pait jong ki Dkhar ruh ka long kaba shyrkhei haduh katta katta hangne hapoh Meghalaya ka jong ngi. Namar shapoh Garo ruh ki la bun bah ki Dkhar. Bad sha thaiñ Jaintia Hills, bad hapoh Shillong bad kiwei kiwei ki district jong ka Meghalaya ka jong ngi. Te haba ïadei bad ka jingbun population pat, ki Garo ki la don haduh 10 lak tam ei ei haba ïadei bad ka population hangne hapoh Meghalaya ka jong ngi. Bad ki Garo pat ki la don haduh 10 lak tam ei ei. Bad ki Dkhar pat ki la don haduh 10 lak tam ei ei. Ka jingbun briew hapdeng ki non-tribal bad ki Garo ka kham ka ïaryngkat. Lada tam ki Dkhar ruh ki tam khyndiat, bad lada tam ki Garo ruh tam khyndiat. Bad haba ïadei bad ka jingdon ki jaitbynriew Khasi hapoh Meghalaya pat ki long haduh 20 lak ngut tam ei ei, 25 lak ngut tam. Haba ïadei bad ka jingbun briew ki nongshong shnong jong ka Meghalaya haba ïadei bad ki jaitbynriew Khasi ki la don kumba 25 lak ngut tam ei ei. Haba ïadei bad Khasi, ki Garo 10 lak tam, ki Dkhar 10 lak tam. Bad haba ïadei bad ki Khasi pat ki don haduh 25 lak ngut tam. Bad ki Garo ym dei ba ki don tang 10 lak tam, hynrei ki lah ban don 12 lak. Ki Dkhar ki lah ban don haduh 12 lak. Namar ka jingbun briew ki Dkhar bad ki Garo ka long mar kajuh. Tang kine, khublei shibun paralok, ngin ïashem biang kawei pat ki video. Haba ïadei bad ka jingdon ka population hapoh Meghalaya ka long 50 lak. Te lada kheiñ ki Garo bad ki Dkhar pat ka nang ka ïaryngkat bad ka jingbun pait jong ki Khasi. Tang kine, khublei shibun paralok. Ngin ïashem biang kiwei pat ki video. Kane ka long ka jingïathuh na ka bynta ka population hapoh Meghalaya. Sngewbha like, share and subscribe ki video khnang ba phin ïoh shuh da kiwei pat ki video kiba thymmai. Tang kine, khublei shibun paralok. Ngin ïashem biang kiwei pat ki video.